Kum shi bynta ban don bynta lang bad ka jingdap 50 snem jong ka Dorbar Shnong Mawlai Mawkynroh, u MLA ka Mawlai Bah PT Sawkmie ha ka Shisha Jaiñ ka 13 tarik Lber u la noh synñiang sha ki seng longkmie da ki blanket kiba la sam pat sha ki riewkynthei kiba duna jingïoh ha ka jingïalang kaba la pynlong hapoh ïing dorbar ha Mawkynroh. Haba ai jingkren shuwa ban sam, u MLA u la pynpaw ïa u jingsngewkmen ban ïadon bynta lang bad ka shnong kumjuh ruh bad ka seng longkmie jong ka shnong Mawkynroh ha kum kane ka sngi kaba iphuh iphieng. Shuh shuh u la pynkynmaw ruh halor ka jingdawa Civil Subdivision ba kane ka dei ka jingangnud bad ka thong ka jong u ban pynurlong namar kan ïarap bha ïa ka ïoh kam ïoh jam hapoh ka Mawlai Constituency kaba don bun bah ki samla kiba la pyndep ïa ka jingpule kiba dang ïaid khlem kam khlem jam. Na ka liang ka President jong ka seng kynthei ka Kong Juliana Kurbah, haba ai jingkren ka la ai khublei bad pynpaw ïa ka jingsngewnguh halor ka jingnoh synñiang jong u MLA. Ka Kong Kurbah ka la pynpaw ruh ba man ba ki leit ïakynduh ïa u MLA ban pynpaw ïa ka jingdonkam u ju shahshkor bad ïatrei ryngkat bad ka seng kynthei. Ha kane ka sngi la don lang ruh u Rangbah Shnong Bah L Nongkhlaw, ki nongkitkam shnong, u President ka seng samla Mawkynroh u samla Ferdinand Jyrwa, ki dkhot bad ki riewkynthei ka shnong. Na kane ka jaka ngi sngewkmen ha kane ka sngi ka long kum shi bynta ka shnong la ïaid, ki longkmie mynta kum shi bynta ka jingdap 50 snem jong ka shnong. Ki ruh namar kane ka seng longkmie ka dei ka treikam sngewbha naduh mynshuwa haduh kine. Ki por shuwa jong bad India ruh ki treikam bha, kiwei pat ki seng longkmie ki trei bha. Mynta ki nang liang jong ki ruh ki kwah ban shi bynta ban ïasngewbha ban ïadon bynta bad ka shnong namar ka jingdap 50 snem. Long na ka liang jong ngi ngi kwah ka long ban ai sngewbha ïa ki longkmie jong ka shnong kiba don ha la ka jaka post ka bad thaw baroh hi kawei. Nalor kane ki don shu program haba na ka liang jong Kong Kasa la ong ïa nga ba kumjuh na ka liang jong Kong Junina haba kin sa ïa pynkhreh na ka bynta jong ka, na ka bynta ka shnong ka thaw hi baroh kawei, khamtam ha ki longkmie. Kumba ka long mynta hi ngi sngewkmen ba ka shnong Mawkynroh ka dap 50 snem. Ka Meghalaya jong ngi la shem snem, la shem snem ka Meghalaya ka sa dap 50 snem. 20 tarik January 2022 ka Meghalaya ka dap 50 snem. Kham shuwa ka Mawkynroh ban ka Meghalaya. Ba. Te ngi sngewkmen ka long mynta ka basa ka long ba ka long leh ka long kham shuwa ka long ka Meghalaya ka don naduh shuwa kata ka la don. Hynrei hadien ba nga dang ïoh ka jong ka state. Ïa la ïoh ka jong state ha 20 tarik January 1972. Te ka dap 50 snem la shem snem. Ka Meghalaya ruh, ka Meghalaya ka shem snem ka mynta u snem la poi kito ki bnai September, October, November, December. Shibun ki program ki sa pynlong. Ma ngi, na ka liang jong ka Mawlai ruh, na ka liang jong ka Mawlai constituency. Une u snem, u snem uba ngi sa ïa, uba na ka liang ka jong nga ruh, ngi sa pynlong program bad ka jingai sngewbha ïa ki baduk basuk. Kiba kham bun, ngi sa pynkhreh bha na ka liang jong ngi ban ai sngewbha ïa ki baduk basuk. Kiba dei jong ka Mawlai constituency, kiba hap ruh hangne hapoh jong ka Mawkynroh Mission. Ki sa don kiwei kiwei ki program. Kiba dei samla, ba dei jong rangbah, bad kiwei kiwei ruh, ki sa bun ki program mynta u snem. Ki sa pynkhreh na ka bynta ka jingkmen jong ngi ïa ka dap 50 snem jong ka jylla Meghalaya.